Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka High Court jang ka Meghalaya ka labutha ya ka Judicial Inquiry Commission bahkan penyar ya ka jingtokit halor ka kamti do yang beain ha East Jingtrei Hills. Ka Shari ka kwa ban tip tikna nang no ka wan ka jingdawa mat ban penshitom ya kitu ki he sarkar ni ki kinhon ki badan kri ban penya ya ka ni ka kam. Ka Shari ka kan thop justice HS thank you but justice W ding do. Kalau pa ba ka ni ka kam kadang ya namar ka dan ka yo ka ba he bat ka jing yo nong ka ba khrau. Lada dan ba thied ka jingtrei beain ru kanam jia. Ka Shari kelas ngokhe ba ka special investigation team SIT kalong ka batlat namar balai lam do officer ubarang duna ka kerdan. Halor ka ni advocate general ulakular bakin thong no do officer ubarang ba ban yalam ya ka SIT. Hadap mentala dep register nyau tli ki FIR ayo ban kem ya ki khat samut ki Bri U bat kurup kumba kan 1000 metric ton udo yang rengkat ki tiar pen bathai ladet pen sangye kamru ya arngut ki officer in charge bat pen ken kam ya OSP jang ka East Jingtrei Hills ka kod kala batha ban tokit benya ya ka rukam penya ya udo yang bat ben bishar ya ka kamram jang ki head district ki polit ki transport officer bat wat ki NGO ki balak bendan keti ban pen light ya kan ni ka kambian ka Shari kala phai OSP ubamenta berbarim jang ke East Jingtrei Hills baki dayban dan rengkat haka singi bisa kababut kaban long haka santri jong leber arajar arpun riu.